Voice of the People Party. Kawai pat ka nongrim ka jongka kalong ba. Kiban mi syakmat. Ya kaban ai ben long kinong yalam ka Voice of the People Party. Kidei kiba mi halo ka nongrim ban ai ya ka jing sekri. Kata kadi ka thong jo Voice of the People Party. Ngimyo I ya ka politics kum ka takalat kamay. Ngimyo I ya ka politics kum ka takalat ya ka bangin ai ka jing sekri dongi siya upay ba. Nadadaw haka Voice of the People Party. Ni dapat kami bah, ya kita apply ya tiket nadu MDC MLA, berkiwai election. Ni dapat ya kapan yo ya kibril, bakin pet ya politics kamu tak kalat ban penhe ya kaspak kapau jongki. Henry ya tak kalat ban aga jing sekri kababha nak benta ka imlang ka salang kata kadai ka nongrim jong Voice of the People Party. Habang pipet, wala kibril kibapet. Ya kanu ka kum kalat ban kamay spa ganong ipi kata ka kam kan kelas niyo kay ka banga sa ay niksa kalong ladaw nong hikay pe ya ka kam hikay tang kum kalat ban kamay spa tang kalat ban yo ja unom ay kita ka jing sekri ka babha nakabenta ki khana un ongru banga nomla ban hikay baha ko school one institution Kibu kidon kino hikai kibu kum kita ngam babun kidon kino hikai kiba haji school kimi hikai bah napa dikmi renti bagi kena kinwan tuition kena makin kamyok bisa hende kidon pat kino hikai kibu I ya ka kam hikai baka dei kata kala pan sakri ki kena kida trei sitom kida penlet jingmut ya ka pan penlong ki kena ki basta lada unong khai upet ya kam khai jongu tanggung kala pan kamay spa anong ipi unle buitu hakata ka kam khayi ke jong uru lada ha jaka ban sihabu kontraktor ada wi ta ka kam ke jong u ya ka ban tei ki ying tang kala pan kamay spa anong ipi kre bun usiap dona do bilat ai do rot ubom ha jaka ban tei ya ka ying da ki piar ki babha hendai nong ipi lada ubri wi ba ka ne ka kam ke jong a kalong ban sakri ya ki pai ba ban sakri yagi para brio untri hop untri sitom kajuru haga politics nada pio yagi brio ki berung sa politics ban ong bangi wan sa politics ban ay yagi jing sakri ken ay yagi jing sakri in bo ning kong yaga thong kolong hatu abang sim yaga ni policy hatu abang sim yaga ni senjam jing tre ki jonga kan kta kumno yau pai ba ka ei ga bo pai ba unyo nong nane kumno kan kta yau pai ba hatu kan pindo nong ni kan pindo nong yo pai ba lada ki ka pindo nong kin nong sim ya kata hendai lada ka pindo nong yo pai ba kin le ya kata ka ni kan nong rim ka ba chong ka jing sekri lada da ka Voice of the People Party ni yan na kata nong rim ka bas kan ban ong ba ka jing rong sa ka politics kam dei ba kun wan ya ka ban kamay spa lani men pin he ka business ka jong pi hendai ki wan sa ka politics ya ka ban ai ya ka jing sekri na ka benta upay ba na takatla habi bet yagi nong yalam sa Voice of the People Party kum iba bright masay ay niksa ya ila penjob be daw upay ba ba penjob ka pisa ba penjob ka kanu ka jing penbi upay ba I job be ka jing kersan upay ba te kumnu phi ha ba ki don ki basnai ka surok constituency ki jongi ki snai ka surok ka bomlong kumnu ba I let ikmi ikran buat kontraktor I komplain segi engineer I komplain Jakarta syadu ke sarkar India ru namar ba iyong baka ni ka surok karkom snaya ka kamlong balila balai ka tu dei namar ba isim ni ka kam politics kum ka kam ban sakri yau pai ba namar dong pai ba u la GTE da kata ka jinget da kata ka komjit ka ba da ta la da pinjit ba de ya kibri ki bawan ai pisaya ki nam don chu ka jingit kle nakabenta ka jong pi but habaw la pulut ikapisa nga nong ipi unyale kumno ban kle yang ikapisa but ban job but ha ka next election kata ka dei ka ba ka kwa ban pinsay ha ka ni jani nadra pai ba habiji yaki nong yalam na Voice of the People Party ban nong kum ki nong yalam ni ai ta jingkular sepi ya ka bang ai ya ka ta jing sekri na ka benta ka im lang kasalan kawai de kamat ka Voice of the People Party ka yang scam kalong ba habang ai ya ka jing sekri ngim le silyang kamat
Kata kata kanong rim jong Voice of the People Party. Iba Powell, imlong MDC tangchong gitu kiba vote yai. I Dr. Ricky imlong MP tangchong gitu kisanlak nyokho nyokho aja. Imlong MP tangchong gitu. Nagaliang jong Voice of the People Party ni yang kata kanong rim habang ira job pigi election ni long kinong yalam jong baro ka constituency jong baro ka jela ka jongi kata kadai kanong rim jong Voice of the People Party ngim ong ba ngim tray tang na kabenta kitu kibabot yangi lada himbot yangi ngim num ay ka ting sekri yapi kata kamdai kanong rim jong Voice of the People Party ka Voice of the People Party ka thong janga khamtam manu iti kalong ban pinbiang ya jingnang ki start ki khna ban pinbiang ya ka kot ki khya sili pai ba haga Voice of the People Party na ta kada na da pivot ne pivot ya Voice of the People Party la dangi wan haga bo in a ka ting sekri dajo yau pai ba yaki nong chok snong baro kata kadai kanong rim to Voice of the People Party habi pai yakini ki ba kwa tang ban su job election ban jai job si job election kile ha ta kadur ban sa ban ja yaki kap tu ka ning hajar ki ban theput yaki ha ka next election bakin job si job ndai na yang to Voice of the People Party ni sim ya ka ta ka la ban job election ya ka ban ai ka ting se krisu pai ba ka shong pai ba lao un kersan om nom kersan chu ha ta ka election ka ban wan ka shong par ho pai ba hinde nyen ai ka ting se kri ka ba hatam chau pai ba na ta da na ka yang to Voice of the People Party ni kwa ban pin mi ya kita kinong yalam om tang ban job election na constituency hindre kan long kinong yalam ki ba pet ya kari bat ka jaj bende kadon ka jinge pher ka ba kraw ba ha preng kita ki ba job election na constituency la ne ban long tang ki dida ha ki constituency ini penmi ya kita kinong yalam ki ba ka jaj bende baro ka wai ki pet saki ikwa ba kinong yalam kiba mi nang ni na constituency kiba mi na kawai pa constituency habaki pai ba ki in burom ki nakada ka jingtrei ka jongki kata kanai kanong rim jong Voice of the People Party but the Voice of the People Party ru kadon ni kanong rim ya ka ba ni ong ya kata ka bangingai pa ka hok ka sot ka kentiu ya ka jaj ben rim lada nimdon nimpin sung nong rim ya ka politics ka jongi ladang impin sumong rim yagi imlang kasalang ka jongi har taka nong rim jong ko hok kanong ipi ka jai bendri ko jongi kanong kiu dalai liru namar lofo ka hok ka kintiu ya ka jai bendri na taka ko Voice of the People Party ngim kwa ban thok yu pai ba ngim kwa ban yalam bakla yu pai ba namar kanong ipi hagabukut namar nginget ka nong rim jong ko hok ka kintiu ka jai bendri ni hap an age jing kikle kum utau beriu hakmat ublei kata kada kenong rim joko Voice of the People Party but habani pensyong nong rim ya ka politics habani pensyong nong rim ya ka imlang ka salang ka jongi ha ka hok ka sot ha kata ka nong rim ka ba ni ong ka nong rim blei ni ngim kwa banyalam bakla yau pai ba hoi kidan ki bakan ko yangi bangi wan sapi kumne bangi tho yapi bangi tho jing chung upai ba bangi grow jing duna chung sarkar kiong ba ka VPP ka dai kanong hala suro kanong yapi baro ka jingkala ha ka imlang asawan kasdang na ka jing pensai ha kum kini ijaka larang nyemyo ban pensai kum kini ijaka ha ingin pensai pa ka boy nakin nongrem jong political party galong ba ken a ya ka jing pensai siau pai ba bat ni pendep ya kata ka kamram go jungi kum ka party lara punji ni pinom ji ya ka Voice of the People Party ka syong pat happy habang ila depan pensai bat ni na kalian jong Voice of the People Party na kata ni kwa ban pinni ya kin nong yalam ki bakren ki kintin ki bakia thau ki banongru ki noksa ada imlang ka salang om kiba kipai ba kintang sui ya kadur jong nong yalam kinong sis kumuto namar kin nong yalam ki politician nong ifi ki dei ki kum ki sok peni ya kajai benri namar boleh ngong ya takum ki sok peni namar ba ki sim ya kata ka kam ka bakia banong kum kinong yalam ha kajai benri na kata habni jit
Ya kinong yalam. Kiba yalam ni day ban tek ban pikir ya ki bakin day kibreu kiba don keduksa ko ha. Namar kar komkren kar kejing im ka kinong yalam kim. Kar kita ya kipai ba wat setrai runung pi wat ya kipai ba hagi snong kitau kan kita. Nata kata mi don kam yang banten mi ya kibreu kiba don kejing im ka ha bat kiba don kejing long kabah bat kabah kia tahu kata kadai kanong rim tu voice of the people party nada dah aku bagi orang mana habis ai tiket aku BBP ni dapat ni bisar ya kajin im kajong ki candidate dan kita ki bapan tiket nak voice of the people party nyempet kenapa kita ya tak kajing don pisah pila badon pisah Henry kajing long babha pat hindon nak kata aku voice of the people party ni pek kajing long babha kabah kam kong san om ya kiwei pat namar ba pila ban yuspa Henry kajing imbat kabomba kawai pat kabenta dong ka voice of the people party kaba ni kwa bakaba ni pensong nong rem kalong ba yin ai kata ka jingkermen ya ka jaj ben rev ka jong ka jingkermen happy pe ka voice of the people party ni ngai mangin la ban honra ila ka jing kala ka jala ka jong ni da ka jing trelang jong pi pai ba but ka voice of the people party ya ka bangin honra ben ben bapat yang ni kejala jungi sai sin pat bagawai kabang aku ban keren hoy manakani kidan ki baong yana haba pialap election haba pi keren kum ka party phimdei ban ong u khinriam u panar u bhoi u war u dei pa khasi baya tiong namar la pi keren kum ta kidan ki bre ki bat thot namar ba kinam priang ya ta jing ong jong pi ba ke jaj ben re khasi ka kan thup pat di jaj ben re panar Hindi na kalian to voice of the people party. Yang halo kata kanong rem banong ba. Ngi nganya penteli ya ka jaj ben rev ka jongi. Ka jaj ben rev khasi ka de ka jaj ben rev ka bai teli. But ka don jing ong. Ka ba pen jendau jeng rev. Ka bong. Ladai ya teli u khasi lawai ka perthai. Kiong ya kata ben pen pa ba kamla banong ba khasi ya teli. Kanong e phi ladai ngi ku ka jaj ben rev. Ni pediang kum ya kata nganong ipi kalong ba ma sibune kemau ya kata ya ki kentin ka bangi kren ni dai banda pikir ya ke jingkren ni dai ban syukran thala ban ni dai ban ngai thala namar ka kentin kalong ka ton bor sibune kum nu ni kren kata ka kata ya kata ka jingim ka jongi nada daw ya kum ni kentin manong bani teli khasi kanwa ka perthai ngim dei ban pediang dal dei lu ni kum ka jai dei khasi ni dei ban yateli ni dei ban yeng ni dei ban don ka thong kum ka jai ban riu kata ka jai ban riu ko khlan ka jai ban riu ka ba yateli ka jai ban riu ko bha ni dei ban bu ya ta ka thong but ai ba ni ngin ya ha ta klenti hei ka ba nanong ipi phila ban ong ba hoi ka jing kren jong ka voice of the people party kata ka jing pensai jong ka voice of the people party ka biang Henry de uni ubah kandidat aku ika parti pada udah bayin udah perlok udah perabalang udah kunta hilang beno Henry nganong kita kan digawe yang asal oh lada ukun jonga dan yang lada bayin jonga ki yang hi hakalinti ke bomdai ki ya hi hakaparti ke bomdai nganong ipi nganong panong bawat lada yang election ukun la jonghu ngan nom tre ban kek hep vote haulane nganom tre ban kersan ya kalinti ke bomdai kabalaj wat la dai makna kibahayin terai ijong ni ide ban yen nak kata kanong rem manoi fi kum ka jajin rev nang ka jajin rev jongi kan im sai sen pat bat bangin yo eta ka komsensar ka khada ka bo khoi ka basuba ha ka ni ka jela ka jongi de pa pikpe ya ka voice of the people party kumai i ba tuwal ila dep keren ni ka thong jung ni hoj akan ni ka MP election kolong ka don kam hindi ka ba kam don kam ka ni keren kadai na ka bentaw snem arajar arufra hoj idan ki paiba iba ong yana habang yalik serum seneng i khublei kiong phila job sup nila job sup nin job bed dan iba ong khublei MP ru ki ong hi hindi nga nung kita kami gawin. Bangi nagaliang jo voice of the people party.
nginget ha kata kanong rim bangin kreisi to na tara wala don ke jing pinsko bangin job kidan li ba ong re pimlet kan basu pila job hindai na kaliang to voice of the people party nginget alor kanong rim bangin hindai bandon ke jing hindai bat pai ba dei tang ban wan pan ya kren kumni hamadan hindai wat pan ya kendui i pai ba haki pocket meeting lu nama bangin yo pada ya ke feedback la ne kata ke jing jong pai ba kata ka dei kanong rim jong voice of the people party but habai na kaliang jong voice of the people party na darangi wan sapi ya kaban ya wer ya kaban ya tho pi ya kata ka jing non kam ya ke jing kersang ke jong ya ke ga bai election wat ong bangin job de wat ong bangila job lu paru namar ka election ka dai ki election yamla man simsting ya kata lada hi simsting weiru simsting ong la job lu pa poi se ka barem kan ban but kan poi ke jing babi kumpai ba adan menchua haslam arajar khat irem dei nama bikinong kesan ki jongki yong ba ngila job iba in job be ikem tebut haba dala nyau ni kebut irem ko ba nyau ku nriu di pai ba hakani ke MP election ke banwan ru ni pai ba ik ben thep ki kebut ku jongki what sim sting banong bangila job lepa ke ke thong job ko is people party hakani ke by election ko ba ngin job khambun ban ya ka job house name arajar akusa balingi ong bingi dei ban job khambun I job khambun dei na marba kani ka jing job chungi khambun kani ka by election kan long kum ka khubor sa ka jakun riu kan long kum ka khubor segi wei pan ki party bak ka VPP kan wan ha ka bor house name arajar akusa hoi tan ki ba ong ba kidan ki prolog jona ru ibang ba kan ke MP election tengin kersan hi ha ka MLA election tengin sia petpat you know you hi hoi ka sumu sibon ya jing kersan ke jong pi ban ong ba nin kersan ni pi kan ke MP election hende ke ei ka bang ko ban kerpat kelong ba ya ke jing kersan ni voice of the people party pin ai minta ibu pajuan but gang yai ai hausam arajar arufra kata ke jing ai singkersang ke jongpi hausam arajar arufra ngin da sungu ya ke singkersang jongpi bale kadon kada hausam arajar arufra kadon bitang arken hu ya wei ke ken hun ke bayalam da kelinti jong ke pisa ke wei ke linti ke mangalabata yi ke linti ke bangine ha ke jing sekri ke linti ke bangong bangin trijeng ha ke hok pasot but ke linti ke bangine bangin yahat da kalenti ka bangin nom kendi yau pai ba but ngin nom thiet yau pai ba kuma thiet ya ki siar ki han kata kadai kanore habe MLA election arja rukha dantang artali kalenti mdam ni but hangni philei I makumno kani ka party ka ber het kisa ka ngotli ya ki wei pat ki political party but ni iru bagi kumbu ki wei ki political party ki elect panyan no pat kani ka sarkar ka pamenta house name arajar arufra kandon bitang artli lada ki jet ya ka BPP jet ya ka BPP lada phim jet ya ka BPP phin yo biang ya ka jo sarkar ka ba philayo minta but kumangong ipi ka bangal ai pa ka woni lada pi jet yang ini ka sarkar ka pamenta kanong ipi dan pinlit puli di khun ki jongpi dia lain no satang ladakan ke sarkar ka keluar pamut kumnore ikun tinang la banyo yang jing puli batat hindai pinom yo shu nang update ngap kumno hingai ngal update ya ka policy terekam jong ni sarkar namar boleh ngong ngata wat mentaru nong ipi ki khna samla hami zoram ki sew ya ka bai college tangsan hajar tingka shisnem ki samla hami karya ki aben sew lagi 4000 tingka ha system ka pa ka de jing ne pe nang ni sakmat le kanang ki shu tilada pi be don khun don pi hai nga sem hilawan perkhat ya ka ege banja nang ni sakmat ban husnam araja akufra kadai kata ka test ya ka jat pendri ko jogi la ka jet ka lenti ka ba ni ka jet ya ka lenti ka ba don bong ban sui pendi yau pai ba ti jet kanong ipi kata ka song pi hinrai ni don kam lada larangi wa sisai ke jingkala gamdan da kawai pat kalenti kata kalenti ke dai tangling ba jong voice of the people party ya ka phin wanra ya ka jingkala ha ka kom sencha ka khana nama ba idan kam ben yo ya ka
si da kum lai pu ar na kan lai pu ri ba ta ka bu na tam ka bangi dei ban tre bat ya ban yin yo bat ngin dei ban kam kan tiru ya kani ka mairan constituency nang ni banong ba kani ka mairan ru ka dei ka constituency ya ka ban no sanyang siya kata ka jingkala ka ba ka judge ri ko jongi kan yo ban ma house nem araja rangi dei ban sim ta ka jingkut jingmut ngim dei ban pe siya ka mon ka yang ho ka jing dei ngan nong ipi ya kiwi pila ban jing dei dia kata pitron pila haru ban ka jing snow bangila ya dei kam bangila ya dei bhayi bangila ya dei hasam hendei ke ege ba khamdan kam kolong ba ni dei ben pe ya kata ka ege ba ja ha ka itlang salang ge jongi namar ke ege bangile war ke ege bangimle kan kita ya ke imlang kasalang kan kita ekalawe jom di kon di tigi jongi la da pai ba balai ni keren ni ban ya kane ga arajara buka namar bangin wan ra sisa ya ka jingkala bangin wan ra sisa tekan kom sensyar ka ba kham bha ka bangin wan ra ita ka ban bin kala ban bin suk yo pai ba ben bin kam hai ke kom sensyar khadat ka dei lingba ka MLA election ka bangin yo ya ki minister ki jongi ka ban syong hang tei hasike sebian namar ki bon ki subject ki bakta persya yu pai ba dan ki bakta directly yu pai ba idei ki subject jong ka state government hoang nong ping de district council ke nila yo ya ka isi na ki chi ida ka BBP hende ke ni ka district council ka don ki subject ki baduna ka subject aga district council abi pai ke parliament ru pi pai ki bon ki subject ki ba kim dei ki berkhta direct yu pai ba henne ki subject ki berkhta direct yu pai ba hagan ke jala ka jongi ka dei ka subject jong ka state government ka jing ko jingkya ka jingnang ka jingsta ka rep karyang ka rimrat nata ka shongshang ka shongsuk ka tambar khoj ka dei ka ba tek ka sarkar jala la da piyo ka sarkar ka ba pek bahanam tau pai ba tinyo ma ye jing ka khu la da piyo irak sarkar ka bum pek bahanam menta ka jing mento jong pai ba tin ma ye jing ye nganong ye pi gawe habam dan kata ka imlang asalang hagaba ka an ka trekam ki pai ba ki ma ye jing ye Nyosno shibune bahas surat kadang kejingnya lum pisah jugor. Kiudor kimarbam kimardi. Kaya ke bang aku benito ipi galong ba. Ngasulung mo. Kaya ke bejia galong ba. Kadok basi hang ni hari kasi jungi kapoy hadu sanspa sanpau indospa sikilo. Henry hanagalan kadok basi kapoy kang aspa kapau laispa pingka. Kaya ke bejia ganong ipi kamde da gador tanrai tong basi ubang yatiet nang tinadhar hindai gadon ke na challendet yak ba pinlong ya kani kador pandram hadu kani but manu basyakta di basyakta kawai kalongi kababam ya gador masi but balik leja kumli dei namar ba kaan kamlong kabaklan hangani kejela ka jong manu babat ya ka ai di babat ka sarkar jela di don kamban yo yakin minister kiba pek ya tak ai bahkan train so pek ba uyo ya ke jingmen toy narang ban job sai sin pat penginong ba house nem araja ra ni dan kam ban wanra ya kata ke jingkala ke sarkar ba ni next kam bani kmilen ti hiru banang ni na mayran constituency ki jong pi pensei ya ka BPP bat nong ipi kombang ala keren ne habat pek ya ka BPP ni ngim trai kum tau sibet ni trai kum ken home Baik, hoa ni suatu bukan di rudan kam hendai ke bak dan kam ru korong ke parti. Lada ke parti kam nong fi ke ba yau menes yau MLA jumpi ya ke ba una bantre. Ke parti ganong ke badan kam sibune. Baik ru ya kinong yalam juga parti. Baik ru ya ganong rem juga parti. Namar haka voice of the people party ganong fi ni trai kum ke kunhun ba ni trai ru ringkat ya ke ban ra ya ke jingkala haka jela ka jongi te dakini gitin bakindia to blai yo kan ka khu ipi tinga soha ban khot ipi kum di pai ba ki bawan sakani ka madan bang na ka benta ka lawai jongi kon di ti jong fi na ka benta bagian wan ra eta singkala ka ba sisa hakani ka sisa khada ka jongi ke soba banwan lang sakma soba banwan gitu ki ba skoba pi dan kata ka benta ya ka ban nganno senyang bagan don kiti ya bagan don benta hakata ban wanra yang tak rukom sensa ka khada ka bukui sensa ka khada
kabanya hap nakabenta kataga jingentoy jongi khongi tigi jongi nakabenta kalawai gitu ni ini perta pra license lai bat mo hau pra dan di bombat benra ra ni ba doble lai ni ra biasa isin ni ra ta kamen sim macing rehem ni ra ta kamen sim macing kot jimut benong ba yin kersan ko Voice of the People Party haru islam arajar arukra nangani sekmat bar hoy netik na bring you pi don ko kersan na do MP election don let's say ko kersan na do ke MLA election hindai nangani sekmat yan ang kersan susu ya Voice of the People Party yang bangin wanra mga isin yang taga jinggalah